kubor nakaslem jong unongsan Hima. Presiden ke Meghalaya Pradesh Congress Committee ubak Vincent H. Pala. Ubadai ru UMP ka Lok Sabha ba Mikmat National Constituency. Ula penpau bakaseng Congress kan job habarok lai teli ki constituency. Henry Mawryngkneng ka jingya khun kalong ka bajuat bha. Ubak Pala oleh thu ubah Rajabala ka Congress kan yakhun bat ukertong ke UDP. Bat ukertong ke NPP unwan balai. Mawphlang ukertong ke Kongres unyakun bat ukertong ke UDP, bat Mawryngkneng ka jingyakun kalong ka Ïakhaid. Yo kumno ka Kongres, kalau kumno matana padang kini ki lai teli ki konstitusi kan. Yo dan jika men okay, penjawab. Ang bangin job para lai kasi kanyang ita alayo din kay. Don ka chance pan job para lai. Hoy. Ka kamtai tang Mawryngkneng kiniat. Ang bagatar nga trying in sell through hi. The rest ng job sup. Job mah. Po Rajabala. Rajabala ban Mawphlang ng job sup. Job kan. Tang bah Mawryngkneng ka ngin job tang baga tait ka tong. Nakai ka daw ba ang to nomor ba? Ubah landar de pa kurtong ka Kongres ul pa kaput bang hanurkom sai yung bakam kamtai to. Namar ba kaway ka day almost 1-1 bi ka di kun. Almost 1-1 bodon to ba yele bami na Congress ko. Pe don to gaway kata ka kam ka perception jung kibri ka fair. Ka baar pila ihi ba ki Congress but to halendar meswa gilong head on ka last election. Ki don hi ki ba hado mentar ki bam dalong comfortable bahate handi hantai either this side or that side. Kata certain percentage to khendiat hang to ki bawan rodan ki bayu rodan bang ba namar kalong almost 1-1 pe ka ki pat ki don ha kabor te plastic hi kai ba kile masai da sola do ni job hang to ro ki kena ban job tang ba ka kham yu khendiat namar ba minus ni de kitu ki kami nangi ha Nilang ipay Mawphlang pi ong ba job ipa nomor ba? Mawphlang ro kadon lang tu babla UMDC South Nam. Baru babla ni somehow babla minus bon Eugene. Oh ta. Nomor pe uneu badan Mawryngkneng utlat palat. Hoy. Te minus bon yang ni lesi ki wei. Kat bo bala uklain. Te minus yang ni robon yu to wei robon. So ultimately ka bahaya yang ni nomor bo minus bon na UDP ban nangi the. Hoy. So uneu bat Mawryngkneng pat utlat bahal keng. Kata ha. Ti Rajabala ka kun ba Kongres ba no but Rajabala te Kongres bat ka NPP ni ko. NPP ka la ban lang balay ro. Oh ta. Aduh ta mah. Ti kumno pi ngila mo su thu nomor ba. Hakane ka ba election ka UDP ro ka de government ka NPP ro government ki kamklan ka pisa. Yo de segi pa. Ka election is an election ka siyang tang hak pisa. Ladam don le se pisa te la jero hi kine ken. Ladam pisa kan ki you ladam don le se pisa jang ki te na ile bande ha platform bande hang ne hang tai te la tam du pa ki. Badon pisa kan yang ba ki brio hang ne hang tai declare ki scheme hang ne hang tai open ha bala tip ko open doc ro kidang le hang ne hang tai. Kaya tang laga taga pujang ki bagipun pisa kin di Thailand ki pujang ni ai to le ha to riban salam don le to pisa ke mot kini bante naga jisne char khadar bagile tam poise sere Timantangin pai sa Mawryngkneng nomor kadeka baha ne ka sit jong ka Kongres Rajabala kadeka sit jong Kongres Tamapi gajing ye fer Rajabala yap ulok ni ai tiket ha kalok kata hamne ha Mawryngkneng pat ya ada way bomdai bahayang kan hang ne pat hayu Mawryngkneng yap ting Islambo kata ka simpati wot kamdon pi namar ba kamdon show kata ka ting fer kamte na ka family kat bau ba sun pat uyap mu simukon ti mentana marbal hak arterik nginyo ya krisol la Kongres ka lim ne ka job ka ke jing ijung pi ya ka arjar pulai em kan ka balik kan ya hat bat ka main election mar ki jong ki candidate ki jong ki
kami hak ke balik kan ke entire tim la don hango to ya dan bok ba ka kongres kan jobber leset ko bakti ta thank you ko bless you